para bad ki hynmen ki jong nga, O Trai. Hangno ngi don ïa ka jingngeit ha kaba kum kane ka sngi kaba ma nga bad ma ngi ngi im. Ngi phai sha ka diang, ngi phai sha ka mon. Ngi ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen jong kane ka juk kaba ngi ngi im. Mynshem taïew nga la pynkynmaw ba nga kren shaphang ka jingeh dohnud ka jong u Jonah. Une u Jonah, ki para bad ki hynmen ki jong nga, la ong ba une u briew u la sngewthuh haba u don halor jong ka lieng ba U Blei u dei ma u uba pynkhie ïa kato ka eriong. Hynrei ka dohnud jong u, namar ka khraw ka ego, ka khraw kata ka jingsngew ka jong u ba kaei kaba u leh ka long kaba dei. Ba namar kata ka daw keiñ, une u Jonah u ong, bret ïa nga sha um, phin ïohi ïa kane ka lieng, phin ïohi ïa kane ka duriaw ba ka jai jai. U khlem pan map na U Blei, u la wan u dohkha, u la bam lai sngi ha kpoh, bad dei haduh lai sngi un sa kylla kaba mun. Ngi im ha kane ka juk kaba kum kane, ko ki para bad ki hynmen ki jong nga, kaba ki briew ha kine ki sngi ngi im. 19 tylli ki snem la rwai mynne, 19 tylli ki snem ki la ïaid, kaba ngi ïohi ïa U Blei ba u don hapdeng jong ngi, ngi ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Nga kynmaw ha ka website, lada phi peit ïa ka Shillong Revival, ka don kato ka jingkren jong kawei ka briew kaba dei ka narrator lane kato kaba ai news lane kaba kren. Ka ong ïa kine ki kyntien, nga kum ka briew kaba wad jingtip, kumno keiñ nga lah ban len? How can I deny ïa ka jingdon ka jong U Blei, ïa ka jingïaid ka jong U Blei hapdeng jong ki balang ha Ri Khasi Jaiñtia? Nga dei ka bym ngeit te, kumno keiñ nga lah ban deny lane ban len ïa ka jingdon ka jong U Blei, ba U Blei jong kine ki Khristan u long U Blei uba im. Para bangeit kiba ïeit, kumba nga ong, haba nga peit ïa kane ka juk, ngam lah khlem da jaw ummat. Ngi don lut ïa ki kali. Kane ka bor jong ka YouTube, ka internet kaba ngi ïoh ïa ka ban ïalap ïa ka gospel, ki briew kiba don ha ki ïing ki sem, ha ki shnong, ka lah ban long ha jingthiah, ka lah ban long ha kali, ka lah ban long hangno hangno phi lah ban sngap. Ngi don lut ïa ki kor ki bor. Ka pisa ngi bun na kine ki sngi. Ngi lah ki lad jingkamai, ki lad jingpule, hynrei ki para bad ki hynmen, ngam pat ju ïohi ïa kane ka juk. Ka juk ka bym don jingkyrmen, ka juk ka bym don lad ha ka, bad ka juk kaba ngam pat ju ïohi, ka dei ka juk ka bym tip ïa kaei kaba U Khrist u la leh. Haba ngi phai, kumba la ong ki nongmihkhmat kiba don burom ki jong ngi, ha ki jingjia kiba dang ar lai tylli ki sngi kiba la leit noh, kiba la pynsuh jer ïa ka jingïaid lynti bad ïa ka jingim jong ngi u briew. Wat ka sorkar ka ong ba ngim lah lehse fully ban ïaleh ïa kane. Ka don lehse ka jingshisha ha kata. Namar ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ngi khmih lynti ba kum ka balang, haba ngi tip ïa ka bor ka jong U Blei, ngi la ïaid bad u. Hynrei haba ka balang ka pyrthei ka peit kumba la leh une u briew, u la ïalam ïa la ki jong u khun sha ki synran. Hynrei kine ki synran kim lah satia. Nga kynmaw ïa kawei ka jingong jong uwei u briew. Lada phi kwah ban peit ïa ka politics kaba jakhlia tam, leit peit ha ki balang ki jong ngi keiñ. Para bangeit kiba ïeit, katno ngut na pdeng jong ngi kiba shahshkor na kane ka YouTube bad kiba don hangne, katno ngut na pdeng jong ngi, da ka jingim kaba ngi ngi im, ngi la pynlehraiñ ba ngi la thad ïa la jong U Blei? Katno ngut na pdeng jong ngi, ha ka khwai dohkha da ki lak ngi leit, thiah miet, buaid hangta, ban kiew ha ka ïing ka jong U Blei ngim treh. Ban ïakren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, kata te nai na ka bynta jong nga. Phi dei kiba la tip te ïa U Jisu, phi dei te kiba la tip ïa U Trai. Ym pat kren ïa ki bym pat ngeit, ïa kita ki la ïohi. Ka shong ha ki ba kin pdiang lane kim pdiang. Hynrei ïa phi bad ïa nga, ong U Trai, sa katno keiñ. Phi tharai ka dei ka financial problem, ka jingsniew jong ka juk kaba ngi ngi im, ka ri kaba ngi im? Phi tharai ka dei ka jingduna jong ka pisa? Phi tharai ka dei ka psychological problem, ka dei ka jingduna, ka jingpyrkhat ka jabieng? Ka dei ka spiritual problem. U Jisu u ong ha ka gospel u Mathaios ba kane ka jingsniew ka mih nangne na ka dohnud jong u briew. Kaba klim, kaba pynïap, kaba nuti, kaba bat bor, kaba leh bor. Kane ka ktien jong U Blei ym dei ba kren ma nga u pastor. Ka problem ka jingeh kaba ngi im ha kine ki sngi kam dei ka problem jong ka physical, kam dei ka problem jong ka pisa, kam dei ka problem jong kiei kiei, ka dei ka spiritual problem. Ka dei kane. Baroh shi taïew la ïalam. Naduh ka miet sngi nyngkong bad mynta baroh shi sngi. Lada phim kylla kaba mut, lada phi phim kylla kaba mut, lada kane kam pynkylla ïa phi, Pastor Marpna shu wan kai sha lait kseh. Pynlut kai ïa ka por. Nalor ba ngi duna ïa ka jingim. Tang 70 ba 80 snem ngi im ha ka pyrthei. Wan pynlut kai ban pynsyrwa. Lada ka dohnud jong phi bad jong nga kam kylla kaba mut. Sa katno ki para bangeit kiba ïeit, yn nang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Phim sngew ba U Jisu u ong ïa kine kijuh ki kyntien. Sa katno khun ngan nang ïalap ba phin long kijuh shi kijuh. La khmih lynti ba ka Balang Presbyterian, 19 snem nga la ong, wat ki bym ngeit ki ong U Blei jong ki Khristan u dei U Blei uba im. Ym dei ba ong ma nga, ki dei ki nongïalam jong ka seng Khasi ha kata ka por ki ong ba U Blei jong ki Khristan, U Jisu jong ki Khristan u dei U Blei uba im. Ki acknowledge kiba sah hangtei ha Nongkrem. Hynrei 19 snem ka la ïaid, ngi la pynlehraiñ ïa U Blei. Ngi la dei ban long ma ngi ka jingshai sha ka pyrthei. Ngi la dei ban long ma ngi ka nuksa bad ka jingkyrmen ïa ka jingduh jingkyrmen ïa kane ka juk kaba ngi im. Hynrei tang namar ba ngi dei tang kiba ong ngi la ngeit, ngi khlem leh. U Jisu u ong, sa katno ïa phi, ngan shah ïa phi, ngan ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ong ka dkhot kaba 20. Ki la don ka jingïakren kumta bad ka dkhot kaba 20, khnang ban ym slem ka por, ka ong, hynrei ong U Jisu ïa u kynja uba kum une, un ym mih khlem ka jingduwai. Lada phi khlem duwai, kynmaw, u kynja uba kum une phin ym lah ban pynmih lano lano ruh. Kawei kaba nga kwah ban ong ka long, ym dei tang ka Balang Khristan ka hikai ïa ka jingduwai. Ki don kiwei ki niam baroh ha ka pyrthei ki duwai. Phin da peit ïa ka niam Islam, ki dem san bad hynriew sien ban phai shata sha ka shnong kaba ki ong kata ka Mecca, ïa ka ban duwai san bad hynriew sngi. Ki Hindu dang step ki khie. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka don kawei ka jingjia ïa iwei i bahaïing i jong nga, i dei i bym pat long Khristan. Nga dang khynnah, ngam pat long pastor, nga kynmaw ha kata ka por. I thiah ha jingthiah namar ki dei ki bahaïing, nga leit kai bad nga dang shim jingshim nangta na ka kamra kaba i don. I dih la ka jingdih sikret kumne bad ka shong, u khih u jumai hangta. Bad i ong, ai eh, uta u jumai u ai eh shisha. Bad i kynthih nangta na jingthiah ban dem khohsiew, nga kyndit hangta, map Jisu, map Jisu, i ong. Sa kawei nga kynmaw ha ka por, ki para bangeit kiba ïeit, kiba nga dang pule hangtei hapoh Pune ha ki snem kiba la leit noh. Kaba nga dang pule ïa ka B.D. ha ki snem kiba la leit. Nga kynmaw ka dei kawei ka paper kaba nga dei ban leh. Ba kata ka long kumno ban wanrah, ban pynïohi, lane ban wanrah ïa ka klas kaba ïadei bad ka jingmane Blei jong kiwei pat ki niam. Ka niam Hindu ka dei kawei kaba nga ïoh ïa kata ka assignment. Nga la ïaleit lang bad uwei u paralok uba dei u trai shnong na kata ka jaka, uba dei ruh u trai ïing namar ki don ki dkhot ha kata ka ïing ka jong u kiba la kylla Khristan. Da ka jingbit ngi la pan ïa kita ki briew lane ka bahaïing ki jong ka uba long ka nah nah ka jong u, ïa ka ban ring video bad ïa ka ba ngin pyni kumno ba kine ki mane Blei. Man la ka step saw shiteng ngi la ïakhih. Haba ngi peit bad uta u paralok kata ka nana ka jong u ka ju leh ïa kata ka puja man ka step saw shiteng. Bad haba nga peit nga observe ngim lah ban ïalap namar kam dei ka kamram jong ngi lane kam dei ka assignment ïa kaba ngin ïalap. Ka dei tang ban shu observe lane ban peit khmih kumno ki mane Blei. Bad ïa kawei pat ka kam ngi sa ïasyllok hadien kein. Ba la ong ki para bad ki hynmen, balei ba nga kwah ban ïathuh ka long, man la ka step ngi sah shi taïew. Man la ka step la ong ka khie, ka khrum, ka pynitynnad ïa lade, ka khreh ka khrum ïa lade, ka phong ki jaiñ kiba itynnad, ka deng ïa ki khadu bad khlieh bad kane ki kti bad ka jan. Ka sdang ïa kata ka jingleh niam ka jong ka. Katba ka dang duwai la ong nga ïohi ïa kata ka video ba ka sangah ïa lade, ba ka kti kita ki khadu ki dung ïa kane ka kti, kine kiba don ha kane ka khlieh ka jingdeng ki dung ba ka snam ka mih. Ngam sngewthuh ka leh aïu namar kane ka ktien Marathi. Nga la leit biang sha ka college bad nga ong kein ïa uta u paralok, sngewbha seh pynkylla sha ka kyntien phareng kaba nga lah ban sngewthuh lane ban ïakren bad me. Bad dei hangta kaba ka dohnud jong nga ka pait haba nga ïohsngew ïa ki kyntien kiba kane ka briew ka duwai, ka ong, ko Blei jong nga, sa katno te men sngap jar ïa nga? Me ïohi nga la pynmong ki kti ki kjat te, mem hun seh, balei nga jynjar katne, balei kein mem jubab ïa nga? U Sadhu Sundar Singh u ong, ha ka kut lad kaba ym pat ngeit Blei, u ong, lada don U Blei uba im, pynpaw seh, nga donkam te ïa uta U Blei. Ma nga bad ma phi ki Khristan, ong u nongrwai shem mynsiem ha ka 342, don Blei hapdeng ki blei, ba kum U Blei jong ngi, uba sngewbang ban map ei, ba sngewbrai ïa ka ïam ka jong nga. Phi pule kitab Exodus ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 7. Moses wan, nga la ïohsngew ïa ka ïam jong ki khun jong nga. Nga khot ïa me, leit pyllait noh seh ïa ki khun jong nga. Ngi don te ïa U Blei uba im. Katno sien phi la dem khohsiew ban duwai? Katno sien phi la dem, katno kynta phi la pynlut ha ka kjat jong U Trai? Bad ngi ong ïa lade ba ngi dei ki Khristan, te hangno kein ngin ym shah jop? Ko ki para bad ki hynmen, nga kynmaw ha kata ka por 19 snem mynshuwa, kaba tang shu tied ka jingïaseng, pat tied ka baje kaba ar, ka dohnud ka la kyndeh ba nga dei ban kiew sha ka ïing ka jong U Trai. Hynrei mynta pat, shano kein ka jah? Phi dang bang ban duwai? Ki ïing ki sem jong ngi kumno? Ngi tip ïa kata ka kynterpud jong kata ka issue border kaba mih ha kine ki sngi. U Soitan ruh u ïaleh te ban kynterpud ïa phi. Phi la sih ïa ka nongrim ban ong, dei tang haduh hangne me lah ban ïeng, namar ngi long ki jong U Trai. Phi la ïeng ban duwai kumta? Para bangeit kiba ïeit, katkum ka jingtip jong kata ka daily infographic, ka statistic kaba pynmih da ka World Bank ha kane ka snem, hadien ka Covid ki ong ba ki briew ki im slem palat 72 snem shiteng. Shuwa ka 2021, 2020, 19, ka jingim jong ki briew ka dei 76. Hynrei kane ka la nang hiar. Kane ka daily infographic ka ong, lada nga im kum u pastor, nga im 72 snem, ba nga khlad noh ha ka snem 73, shaei nga pynlut ïa katu ka 72 snem, nga leh aïu? Ba ki ong ïa kane ba tang ha kaba thiah ngi pynlut 25 snem. 25 snem ngi pynlut tang ha kaba ngi thiah mynmiet, 10 haduh 5 baje. Ngi leit trei kumba 10 snem shiteng. Ngi pynlut ïa ka por ha kaba ngi bam ïa ki jingbam ki jong ngi 5 snem ei ei. Bad kaba kham phylla ka long ha ka social media, ka TV bad kiei kiei. Lada ngi im 72 snem, ka jingpynlut jong ki khun ka long 10 snem jong ka jingim ka la leit noh. Tang ba ngi lehkai mobile bad ngi peit TV bad kumta ter ter. Ka jingkylli ka long keiñ kaba nga kwah ban ïathuh. U Jakob uba long u para jong u Jisu, u leh ïa kawei ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba une u Jakob, 12 kynta ha ka shi sngi u dem ha ki khohsiew ban duwai. Bad ïa kane ka mat sohlah ka jong u, kane ka khohsiew ka jong u, tang namar ba u la dem palat 12 kynta shi sngi, kane ka snieh doh ka la long kum ka snieh doh masi lane ka snieh doh jong ka ut. Katno kynta ngi la dem khohsiew. Mynta lei ka mih kato ka jingduwai bam kaba ki ong, o, khapbrip patlap ba khapbrip la dep amen. Ba ka ong da ka ktien phareng, Jisu pynkyntang jingbam, amen. Ainguh ruh ngim ainguh shuh, ngam tip balei ba ngi ïalehkai bad U Blei. Para bangeit kiba ïeit, U Jisu u tip. Ïa la ki jong ki synran u la mad da lade ha ka jingkordit ka jingpisa kaba kane ha ka history ka ïeng. Ba lada U Jisu um ïap halor ka diengphna, ngin ym lah ban lait im. Ha kper Gethsemane la ong ba u khot ïa la ki jong ki synran, ale seh ngin ïa duwai. Kine ha ka jingïohthiah u leit biang ha kaba arsien bad kaba laisien, u lap ïa ki ba ki long kumjuh. Ka jingkylli ka jong nga ha kane ka por ka long, katno ngut na pdeng jong phi, phi la pule keiñ ïa ka ktien ka jong U Blei naduh sdang haduh kut keiñ? Katno ngut na pdeng jong ngi, hato ym dei mo ba ngin sa ngeit khyllah ha kine ki sngi? Ba da ïathuh u briew ban khie uta, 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 ngi ïa mareh bad ngi ïa khuslai shata. Ïa kaei kaba U Jisu u thoh ha ka Gospel u Mathaios 24, la dep ïathuh lypa 2000 snem mynshuwa. Ïa U Jisu ngim kheiñ snem, ngi kham kheiñ ïa kita ki briew kiba ngi ïohsngew ha kine ki sngi. Ka daw baroh ka long ba ngim treh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngim treh ban duwai ba ba dem khohsiew. Ba namar kata ka daw keiñ U Jisu u ong, sa katno keiñ ngan ong ïa phi, sa katno te ngan shah ïa phi ha ka jingim bad ha ka jingïaid lynti kaba ngan nang ïalap shi ïalap, ngan nang ailad shi ailad ïa phi, ba phin long kumjuh. Ba kaba khatduh ha kane ka por ka long, lada phi peit ïa kine ki artylli, ka jingbymngeit, ka jingartatien, la ïalap shispah ba ïalap, la mad da lade te ïa ka jingdon ka jong uta U Blei. La ka long phi dei kiba ngeit, la ka long phi dei ki bym pat ngeit, la ka long phi dei kiba la ïalam, kiba long ki nongsharai jong ka balang, la phi long ki nongbud ki jong U Trai. Hynrei ka jingim jong phi namar ka jingleh ka long palat ïa ka mon ka jong U Trai. Ym dei tang kata, ïa ka jingduwai bad kaba mih na kine ka long keiñ kaba U Jisu u isih bad u shun haduh katta katta, ba kata ka long keiñ ka jinglong arsap ka jong u briew. Ki para bangeit kiba ïeit, ngan ïathuh ïa kawei ka jingjia kaba nga ïoh ban pule ha kawei ka kot. La ong ba la don hangtai ha ka ri Syria, namar ha ri Nigeria kaba ngi tip ka dei ka ri kaba haduh mynta mynne ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshah pynïap beiñ ki Khristan. Hynrei ym don media jong ka pyrthei kiba cover lane kiba wanrah ïa kane. O, ïa ka jingjia jong kiwei ha pyrthei ki la wanrah rud. Hynrei ïa ka jingshah pynïap beiñ ki Khristan da lei lei ruh em kin ym wanrah. La ong ki para bangeit kiba ïeit ba kata ka jingjia ka long katba ki dang ïa mane Blei ha kata ka jaka, kam dei ka ïing mane, ka kamra kaba rit, ba la ong ha kata ka kamra katba ki dang ïa mane Blei, i don tang iwei i miej iba na khmat kiba u pastor u dang ïalam. La ong katba u dang kren, la ong la rung kine ki riewkieng atiar, ki la kiew bad hangta ha ka miej ba u pastor u kren. Ki la ong, "Pastor, sngap noh, ngan kren noh ma nga." U la shim ïa une u microphone bad u la kren uta u briew. U ong, "Lada phi dang kwah ban mane ïa u Jisu, lada phi kwah ïa kaba phi phin nang mane ïa uta u Jisu, ngan phah ïa kine ki briew ki jong nga ba kin siat ïap noh ïa phi. Ba lada phi dang kwah ban lait im, khie leit phet noh nangne, ngan nang ailad ïa phi." Bad kumta ki para, u ong, "Ngan ñiew tang wei haduh san." U la poi wei, ar bad lai, 70, 80 na ka shispah ki la mareh. Don kiba la ïam, la shah ïuh ki khynnah, don kiba la ïaphet, don kiba la ïa mareh krad, ki don kiba la klet ruh ïa la ki jong ki khun tang namar ban lait im. Ba la ong hadien ba la poi ha uta u nambar uba san, bad u la kren, u la ïohi namar ki don tang shispah, shispah tam kita ki briew. U ong, "Mynta nga ïohi phi don 20, 23 ngut. Kaba mut phi la thikna ban ïap na ka bynta U Trai." U peit ïa u pastor, u peit ïa ki nongïalam jong kata ka balang hangta. Ki dem ha ki khohsiew ba ki ong, Trai, lada ka dei ban ïap ruh, bad kim kren ei ei shuh ïa uta u nongïalam. Bad uta u briew u ong, uba rah ïa ka suloi, uba dei u nongïalam jong kita ki riewkieng atiar, u ong, Pastor, sdang biang ban kren, sdang biang ïa kane ka jingïalam. Namar ba ki arsap ki la phet. Namar ba ki arsap ki la phet. Ha ka ri jong ngi suk palat ban ïalap. 3 kynta nangne ha ri, ha por ri thor ha Assam. Lada lap ïa phi ba phi duwai ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ka dei ka aiñ jong ka sorkar, ka aiñ kaba ki khot ka Black Magic Act, kaba lada lap yn pynïap ïa phi. Para bangeit kiba ïeit, lada ka jingkhot ïa nga bad ïa phi, lada U Blei un thew ïa phi bad ïa nga, yn shem ïa phi, phi long kiba kumno? Hangno phi don ha kane ka sngi? Ka dei ka jingkylli kaba nyngkong eh kaba U Blei u kylli ïa u briew. Adam, me la leh pop. Haei me don? Haei phi don ha kane ka step? Ki para bad ki hynmen ki jong nga, phi dang ïalehkai bad U Blei? Kane ka dohnud jong phi ka dang eh ba nga ngam lei lei, nga biang. Hynrei U Trai u ong ha kane ka step ba kynmaw ïa kane, kumba phi leh kumta phin ïoh. Lada phi la leh bha, phin ïoh ïa la ka jong ka bainong. Hynrei lada phi ïaid kumba la hikai da kane ka pyrthei, ïa kata keiñ phin ïoh. Nga khot ïa phi namar kata ha kane ka step, ki para bad ki hynmen. Kaei ka rai ka jong phi? Kaei ki daw kiba phi phim treh ban shakri ïa U Blei? U leh aïu U Blei ïa phi? U fail seh U Blei? U la pynlehraiñ U Blei ïa phi? U Blei um pat pynlehraiñ haduh mynta. Bad une U Blei un ym pynlehraiñ ïa phi lano lano ruh. Hynrei balei keiñ ma ngi, da ka jingim bad da ka jingïaid lynti ka jong ngi, la ïalap, la ngam bakla mynnin mynshisngi ïa ka jingkhuid. Kan ym ngut na pdeng jong ngi kiba ong, Trai, namar me long uba khuid, nga ruh nga dei ban long uba khuid. Para bangeit kiba ïeit, nga buh ïa kane ha phi. Ka Baibl ka ong, U Jisu u ong ïa kito ki kyntien ha ki sngi kiba khatduh, uta uba pop to u nang leh pop, uta uba hok to u nang leh hok keiñ. Kata ka pynshai shai ba U Jisu um pynbor ïano ïano. Hynrei lada phi ong, Pastor, ngan ïeng ngan mareh, nga donkam te ïa U Blei ha kane ka sngi. Ki samla, ïano phi pynbor? Phi im ka jingim kaba pynsngewbha ïano? U Jisu u khlem ïap kai hangtei halor diengphna ba ka snam jong u kan mih ba phi phin ïasyriem ïa ka pyrthei. Ngan buh ruh ha ka ktien phareng na ka bynta kiwei, Christ did not die on the cross for you to be relevant to the world. U Jisu u khlem ïap kai halor ka diengphna ba ka snam jong u ka tuid ba ngi ngin ym dei pher than bad kiwei ki bym ngeit. Phi tieng ban long marwei? Lada phi kren ïa ka jingshisha, lada phi ïaid ban im kumba U Khrist u khot ïa phi, phin long marwei. Ngeit ïa nga ïa kane. Hynrei u Paul u ong, nga la pynhun ïa utei te kam la biang. Ïano phi pynhun ha kine ki sngi? Namar kane keiñ kaba U Jisu u ong, sa katno ngan nang ailad ïa phi. A phi ka pateng bynriew kaba kynriang, kaba mutlop, ka bym ngeit, sa katno keiñ ngan shah ïa phi, sa katno ngan long lem bad phi. Ngin ïa pyndem ïa la ki jong ki khlieh. Kane ka dei ka por kaba kyntang. Kane ka dei ka por kaba U Blei u don ban kren na ka bynta jong phi. Para bangeit kiba ïeit, ka por ka la nang ïaid, 12:25 mynta. Ngan ym shim palat ïa ka por namar ngi don sa kawei ka jingïaseng. Hynrei nga kwah ban ai lad ruh ïa phi ha kane ka step. Katno ngut na pdeng jong ngi phi ong pastor, ngin dem ïa la ka jong ki khlieh baroh. Lada phi peit sha nga, phin ym ïoh ei ei. Phi kiba don ha ka online, kiba peit ïa ka YouTube, kiba peit hangno hangno. Lada U Blei u la kren ïa phi, dem ha ki khohsiew ha ka kamra kaba phi don. Ïam ha khmat jong U Blei, U Blei u dang ai lad ïa phi bad ïa nga. Bad U Blei u ong nga ïeit ïa phi haduh katta katta. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ong pastor, duwai lem na ka bynta jong nga. Nga donkam te ïa U Blei. Nga sngew ba U Blei u kren ïa nga ha kane ka step. Ba nga la pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ba nga la leh klet kein ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Lada U Blei u la kren, ka sien kaba nyngkong ngan khot, tang lai sien ngan khot. Hangno hangno kaba phi don, rah ïa ka kti ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi mei. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ïohi ki kti ka jong phi. Lada dang don ha kane ka por, rah ïa ka kti ka jong phi. Phi don sha jrong, phi don shabar, phi don sha kadiang, phi don sha kamon. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga khot ïa phi ha kane ka por. Jisu. Jingïeit, jingim, jingkmen bakhraw. Jisu, me Ha ka sur jong ka jingduwai, ngin ïa rwai ïa kato ka jingrwai kaba 368. Ngin ïa rwai shuwa tang ka jingrwai kaba lai, tang ka dkhot kaba nyngkong, ka chorus bad ka dkhot kaba ar. Para bangeit kiba ïeit, ngin shah ïa ka jingdon ka jong U Mynsiem hapdeng jong ngi ha kane ka por. Nga kyrpad ïa ki counsellor, ki nongsharai kiba ïeit, ki pastor, ki tymmen basan, ki counsellor kin ïarap lem. Ki don ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, kiba U Blei U Trai u phylla. Peit kiba ïam, peit ïasyllok, ïarap ïa ki ha kane ka por. Ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai, tang ka dkhot kaba nyngkong, ka chorus bad kaba ar. Ko Trai Jisu, tang ha me nga shem jingsuk jingkmen. Sharum shaneng nga wad la slem, tang ha me nga la shem. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit, jingim, jingkmen bakhraw. Jisu, me ai ha nga jingsuk jingjar. Jisu me ai ha nga. Shuwa ba ngin rwai ïa ka dkhot kaba lai bad kaba saw, ïa kaba ngin sa ïoh ban pynwai ïa kane ka jingïaseng ha kane ka step. Kane ka dei ka sien kaba ar kaba ngan khot ïa phi. Ko ki para ki jong nga, Bah Deng, Bah Heh, ki mei, ki nana, ki mama, phi lah ban peit na ka YouTube. Phi don na ka kamra ka jong phi. Phim kwah ba ban aiti la ka jong ka jingim. Phim tip ma ba U Blei u ïeit ïa phi, u dang ailad haduh mynta. Balei ba nang pynslem ïa ka jingwan ka jong U Trai? Ka snam ka jong U Jisu ka un. Ngan shu ïap kai seh pa. Ba ki khun jong me kin ïap. Ba kin leit sha ka dujok. Ngi donkam te ïa ka jingpynim kaba thymmai. Ka Balang ha Ri Khasi ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. Ba ka pyrthei kan ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Bad nga kynmaw ha ka snem 2006. Ka Along hangtei ha jail. Ka duna briew. Kylli na ka police department pynïohi ïa kata. Namar ka problem kaba dei ka dohnud ka jong u briew. Baroh ki la kiew ha ka jingïaseng. Ki la beit ka jingim bad U Blei. Kane ka dei ka need. Kane ka dei ka jingdonkam jong ka balang. Dei tang U Blei uba lah ban pynim ïa ka ri ka jong ngi. Bad namar kata ka daw ong ka kitab kaba 2 Chronicle 7:14. Lada phi pynrit ïa lade. Lada ki khun jong nga kiba nga la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade. Kaei ka kular baroh na pdeng jong ngi ngi tip. Ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Ki samla nga khot ïa phi kane ka sien kaba ar. Phim nud ban ong Kynrad nga hangne. Ngan leit ma nga. Rah ïa la ka jong ka kti ban ong pastor. Nga ngan ïeng. Lada nga long marwei kam lei lei. Ki samla nga khot ïa phi. Rah ïa ka kti ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ki samla ki jong nga. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kiba la rah ïa la ka jong ka kti. Ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai. Ka dkhot kaba lai ka chorus, kaba saw ka chorus. Ngin ïa ïeng lang baroh. Bad ngan sa khot ïa ka jingkhot kaba khatduh ha kane ka step. Ngin ïa ïeng lang baroh. Kat kaba ngi lah ka dkhot kaba lai bad kaba saw ka chorus. Nga kyrpad ïa ki counselor, ïarap lem ïa kine kiba la ïap, ïarap ïa kine kiba la kyllon ruh. Mih lem beit ïa ki, ïoh ba ki kum mynsaw ha ka ur ka kyllon. Shim ïa la ka jong ka bynta, shakri ka jong U Trai. Ngin rwai da ka sur jong ka jingduwai. Ko ki samla, ko ki longkpa, nga khot ïa phi. Ïam ha khmat jong U Blei. Da ka dei ba phin ïam. Ïam na la ka jong ka ïing. Ïam na ka bynta u bok. Ïam na ka bynta ka kmie. Ïam na ka bynta ki khun. Ka jingïam ka jong phi. Da lei lei ruh em. Kam long kaba lehnohei. Ka dei ka jingduwai jong i mei jong nga, kaba ngan sa kylla kaba mut, kaba ngan sa long kumne. Nga dang mut ba nga la biang, nga dei u khun Khristan. Hynrei nga sngewthuh ba nga donkam ïa U Jisu. Ha ka snem 2002, nga kynmaw ïa i mei i dem khohsiew ha kyndong. Ïa U Jisu, u khun u jong nga u donkam ïa ka jingpynim. Ko ki kmie, ko ki kpa, ïam na ka bynta ki khun. Ïathuh sha U Blei. U Blei un leh ïa ka kam ba na ka bynta jong phi kein. Bad kane kan long ka jingkhot kaba khatduh, kaba nga ngan khot ïa phi ki para bad ki hynmei. Phi kiba la rah ïa ki kti ki jong phi, kiba shym la rah ruh, ngan khot ïa phi ïa kawei kaba phin leh. Ba kata ka long phin ïeng na ka jaka shong. Phin wan shane shakhmat ban ïeng, ban ong Trai, nga da rai rangbah ha kane ka sngi. Ïa ka pyrthei ngan ïehnoh, ngan mareh sha ka diengphna ka jong U Jisu. Ha kane ka por nga khot ïa phi, kine kiba la rah ïa ka kti.